Kani All India Radio Shillong ka khubor ban puli di ibadah hon ramdi. Kimat bakong san jong ka khubor mentak stem. Menjor ka kanhon menteri ka sarkar jilla ban ai sirnat kibre buduna ka yok ka kod ha ka jilla bhai dei bat ka jingdan jing em jongki. Penjalan ke University Grants Commission ya katarik bakhaddu ban tab application na ka benta ka Common Universities Entrance Test hadu ka arpo atarik menta ubnai. Patlapan kut no ekalempong ile ka Meghalaya Games henen kasingi. Kakanhuan Menteri ke Jilla kala menjer ya ka Office Memorandum na kabenta ki kendon ban ai ya ka sirnot ki briu baduna ka yok ka kod ha ka Jilla ha ka bayade bat ka jingdan jing em jongki kani ka de ka jing bha na kabenta ki briu ki baduna ka yok ka kod ki batrei kam ha ki office ka sarkar pedeng pat ki bapuli ki jaka puli bala penya da ka sarkar pedeng Henry kani ka Office Memorandum ka trei kam tangi ki briu ki bam kan thop ha po ki scheme ki bala bha na kabenta ki SC ST bat OBC kat kum ki kendon ki long yeng ki bak ka jing yo jongki ka long dunai ka pralak ken yo ka sirnot Henry lada kini ki long yeng wat la ka jingyo ya kata ka pralang bat ka jingyo ka long ka baduna Henry kidon pat ya ka jaka rep ka basan akar netam dan ya ka yeng ka ba 1000 square feet dan ya ka jaka ka ba 6 pa square yard dan ya ka jaka ka ba ars park square yard haki jaka bom hab ha ka municipal kinomyo ya ka te ka sirnot Ka University Grants Commission UGC kala penjalani katarik bakhaddu ban tab application na kabenta ka Common Universities Entrance Test CUET arajar arpuar hadu arpuar tarik menta ubnai na kabenta ka jingyo rung class chaki undergraduate program ba pair haki school ba ha ka jingtho leng ba ka Twitter chairman ka UGC Professor M Jagadish Kumar ula ong ba ka te ka rai kan kham ailat shu iki khana puli bakin tab ya ka CUET Ka Common Universities Entrance Test ka entrance test na kababaro ki saupusan tili ki school ba jong ka sarkar ki bayo jingi rapisa na ka University Grants Commission ki haban le Kumbala borenti da ka sarkar India ka kanhun ki menteri ka jalla nen ka singi kala menjer ka khandai pupra million US dollar EAP hapo jong ka BRICS New Development Bank ka balakhot ka Meghalaya Ecotourism Infrastructure Development Project Haba kren shikilat pathai kubor menteri rangba ka jalla konrad ki sangma ulo ong baka jingtmu jong ka ni ka project kalong halor ka jingpan klan ni ka jing trekam jong ka tanat jongok kai perthei kum ki jaka pitkai ki lom ki wa ki jingtei jong ki jaka jongok kai ben penthamai ki jingdan kam ha ki jaka jongok kai kilenti sa nam bat ki wei ka Chief Secretary ka Meghalaya ka kong RV Suchiang ringkat ka jingidon lang ki he sarkar kalapala ja ka website jong ka Personal and Administrative Reforms Department jong ka sarkar Meghalaya hanen kasngi ha ka conference room jong ka main secretariat building Shillong Director General Barim ka All India Radio News Services Division usi laleng liana IIS na kakanhon usnam khandai spa andriu pusaw ulakhlat no akasan tarik ujamang hakayeng sa jong u Shillong hadin ka jingshitam ka balane kattu kat ni por ulaleng liana ula ino shadiani ka kurim bat laingot ki khun usi laleng liana ula yo rung shaka Central Information Service ka bahadien lapen kalano shaka Indian Information Service Ulas dang ya kakam ha All India Radio New Delhi Hadin pat ula trei kum ufil publicity officer ha Kohima Nagaland kum bakat tu kat nisnem Hadin kani lapa ya u syakatanat ki kam yadari ban trei kum UPRO ha Shillong pat hadin ula trei ru kum u deputy PIO ha Guwahati Hadin ka jingwan paina kani kakam ula trei pat kum u deputy general ka AIR Delhi pat ula syong tait na kakam ha usnem kat khandai spa khandai punyo Usi laleng lianau de wei na pedeng ki ban nengkong do nakathan syati lami ngi ban poi syakani ka kerdan bat udang de tang ma u hiro uba poi syadu kani ka kerdan hadu menta menne Palat shispa prap kandai klur prap wei lak teli ki dawai inject covid ladep ban ai hakari hadu menta hapo ka nationwide vaccination drive ladep ban ai palat khan riu lak san pukandai jar teli ki injection covid syaki babyang karta ban shim ya kani ka injection Kajingdan jong barok ki brew ki balakot na ka COVID-19 hakari kalong kandai pupra pon nyaw saw na ka shispa. Hakaway pat kalyang ha Meghalaya ki don arngot ki biyo thamai ka COVID henen kasngi pat barok ki badang don ya kani ka jingpang hapo ka jilla menta kilong shipongon. Kani ka kubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong.
Lapan hak perdana eka lempung yelek ka Meghalaya Games hanen kasngi. Haka jinge kop jingi ka East Khasi Hills District kalayo khur khan nyautali kita kama ksiar, pratali kita kama rupa bat laitali kita kama nong. Bot saka Southwest Khasi Hills ka bala job nyautali kita kama ksiar, pratali kita kama rupa bat khat artali kita kama nong. Bat ka East Giant Hills District bat kala job kawai kata kama rupa bat kawai kata kama nong. Haka jinge lek kai football final kishan rang ka East Khasi Hills kala penliam ya ka Ribhoy District tasan lakaway. Da ka jingtmu ban kintiyo ki jaka puli hakithan nyong kendong ka North Eastern Council NEC kalamang ka pisa ka balay klur tingka nakabenta ka jingpen bahay ka college bat katto kat ni ki ying school ki bahap hapo ka than Mountain Road West Khasi Hills District. Kini ki school kilayo ya kini ka jingerap pisa na ka NEC hapo ka jingelam jong UMLA ka Mountain Road uba jigur merthong. Kiti ki jaka puli ha Mountain Road ki kenthop ya ka Rilengam Presbyterian College, ka St. Thomas Secondary School Nongjeri, ka St. Savio School Riangdim bat Shipotali ki weipat ki school. Banken ma buram ya kasngi Assam Rifles Racing Day, lapen long ya ka Director General's Conclave bat ka Assam Rifles Annual Seminar, bat ka USI India nen kasngi ha New Delhi. Ya kani ka seminar bat ka USI la pleda menteri kena katanat ki kampo yeng ka sarkar pedeng unitia anan ubala ai ka jingkren ru ha kani ka seminar. Kapang jong kani ka seminar kalong economic growth is prerequisite to address deeply rooted insurgencies in the northeast. Kani ka seminar ka ai ki mat ki bakongsan halor ka jingnang keu jong ka than chatela mi ngi bat ka benta jong ka roi ka par ha ka yo ka kon kabala ban kentiu shakmat ya ka roi ka par bat ka suk ka san ha ka than. Hakani ka jingelang laya tayru halor ki babun ki mat ki bayade bat ki jing tre kam jong kani katanat sipai ka jinglong jingman ba menta jong ka jing shngan ha ka than chete lami ngi bat ki jing tmu pen tre kam ba hadin habun. Ka project surok tulin na Nongstan Shashaigao ka bayat lingba ka rambrai bat kershai ha West Khasi Hills kala sedang ka jing pen tre rengkat ka jing ai jing kershan bat ka jing tre lang bapura jong ki nong shong shnong ka te ka than. U project manager ka Spika Projects and Infrastructures Private Limited u Amit Som ula ong baka song pisa ka banding kong jong ka jingjong ka balay pusaw point kandai kilometer jong ka te ka tulien project kan sedang na Nongstan Sharambrai Mainom. Haka jingmang pisa ka ba shispa sanpusan point saw pusaw kulur tingka. U project manager ula ong ba an sa pendep ya kate ka project hapo arsnem pat kidan hadu kumbah riu tuli ki jingking hasilen ter kate ka project surok tulin ula ong ru bala pentik nai ki artli ki kam bat an sawan ra no sheni ki kor ki bor pentrei. Ka estimate committee bakan thop ki sangot ki MLA balalam khamat do chairman kani ka committee Thomas A Sangma lembat kit khot jongka henen kasngi ki lalet jingo ka South Garo Hills District bat jurep ki project baper jongka tanat ki kam jingo kai perthei. Hakani ka jinglet jingo ka ba arsingi ka estimate committee ka lalet jingo ka land station center habak mara ka picture plan sanctuary habak mara ka interpretation and cafeteria center ka board and cave lighting ka adventure park Hasiju ka water tower bat zip lining bat yaki residential model school jongka South Garo Hills. Kumshi benta jongka North East Festival Azadi Amrit Mahotsav bat ka jingra ke dap san post nem ka jilla Meghalaya lapen long ka self help group mela ringkat ka financial literacy camp ha Beta Singh ka balapenya da ka block mission management unit Beta Singh ringkat ka jinga lang bat ka board district ka Southwest Garo Hills District. Hakani ka program la samro iki check shaki lightly ki village organization kum ka community investment fund hapo ka NRLM. Da ka additional deputy commissioner ka AVD Shira rangkat UPDO ka Beta Singh CNRD Blong WRG Momin bat DMHO Dr. Mali Hajong. Bat traben penkut iko kubuar sa sisin kimat pakongsan. Menjur kekenhuan menteri ke sarkar jilla ban aisernot chikibriu baduna kayo kokot haka jilla bayadei bat kejingdon jing M jongki. Penjalan ke University Grants Commission ya katarik bakhatdu ban tab application na kabenta ka Common Universities Entrance Test haduk arpo atarik menta ubnai. Bat lapen kot no ikalempung yele kai Meghalaya Games henin kasngi. Bat katong ila poish ka bakot jong ka kubor ka bawan shapi na ka All India Radio Shillong.